naga jingmi ki khubor baka jingtmu banchnai ka taj omyam resort and spa kan bo jingmai ka pong omyam at dolen nong lum pongdeng ha ka lai phoi regular bear arja arpenrio ka sarkar jilla lingba commissioner and secretary katna tourism kala phai ka karwa khubor ban penshai baka te khubor ki de ke belam bakla bat ki bam don nong rim satya ka karwa ka kdo bagi jing sokhya bala pen pau baka ne ka project kan penjat e ka mariang lane kan kata ajur ya ka saudong saukun ka pong omyam bat kham tam e ka dolen nong lum pongdeng ki de ba pen sngo thu bat yalam bakla kala kdo ba ka project kan yeng ha ka jaka ba henri e ka kata lai henri point shipho e ka ha dolen nong lum pongdeng bat ar pu khandai point henri pusau e ka ha ka orchid lake resort da ka ba buat rinti e ka jing pen wonder ban kintiu ka kam jngo kai ka ba he ador ka buduna jing kata da ka ba pen tikna jing ya da ba pura ya ka mariang Shushu ka kerwa ka kdo halor ka Omyam Hotel Private Limited ka special purpose vehicle bathau jang ka project kala debyo ya ka consent to establish ba kala soya ka memorandum of understanding ba ka IHCL ba kan penya ya ka nong kanti kum ka taj Omyam Resort bat spa la ong ba baro ki jingte ba ki jing penya kam kin long tek kat kum ki kindon ka IHCL ki ba tha bat buat rinti ki kindon kat kum ki jing pen wandur ka jing shngan ka jing bha ba ka jing ne Ka project kan yai ru kat kum ka Forest Conservation Amendment Act Arhaja Arhulai, Water Bodies Preservation and Conservation Guidelines Arhaja Arhulai, baki kindon ke Meghalaya State Pollution Control Board, nalor ki wei pat ki bor, da ka babu hakmat e ki la jingya dai ka mariang saudong saukun. Ka jing tela kam ya ka jing pinja klia, ban pendunai ka jing pinmi jabwa, ba ka jing pet tho ya ka jing long jing man ka may mariang. Habatin, pej bahagi ki shop, ka shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam duna ki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kata ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya